haka beningkong pedang nakaliang ka junior CE society Lumshyiap ni pedang subhai pi baroh ki hap ki barit syakani ka program hakani ka stam ban haswa ba nginya chaprang ka chakri ka jongi indali lang oble ha ki Jingrwai ko ba jing ba meneng ka jingo pa ka brom try ni ashimi try ling ba kani ka stab try ya bangin yo try bani daring kat king kupa try pi daring kat king kupa ban ngi ling ba kani ka stab king kupa do bangi Sdang ba do bang yo no king kupa ka ba ngin penawai king kupa daring kat bat baroh ki nong shimenta king kupa na bai kini baroh ibu idame panting Jesus amen deni ka por ipo shoi pa program ka ba ngin yo sngo na ka kdien ka jong ublei ka ba na Samewansuk Warjri te Jyrwa shwa ka Jingrwai ka ba sanspa khandai pukhandai Jyrwa tang ka Jingrwai ka dukhat ka beningkong bat ka baar hading kata ngan sakrpat ya Samewansuk bashim ya ka bynta Wan Khynnah to yaro hallelujah amen buram you Chris baroh hallelujah amen you Jesus pen long sim ha pola kamen sim in ai ngo kan ba im hallelujah amen Wan Khynnah yaro jam hallelujah amen Try Jesus crow kanam hallelujah amen Ulong unong pen im ba it namen barim ai la ka jing im hallelujah amen Ngan na kisam kalenong kabashis pa arpuai kada khot kabaningkong hadu kabasan ngan kemit ya laki kmat syakilum nang no kanwan kajing yarap jonga kawana utrai ubalat tau ya kabeneng bat ya ka kendau un sya bakan ki ka kejat jong me uta ubasumar ya me un samthia hakmi uta ubasumaria ki Israel un samthia lamne yothia utrai ulong unong sumar jong me utrai ulong kajingka jong me hakakti kamon jong me tu nginya pendam haki Jingrwai try ngisngo ban aingu ya me pengilala ban kiu hakaying jong me banyaro bat pendan burom ya kaksteng jong me try ngisngo ban aing try ngisngo ya kajing try kerku ya kajing ya seng Khynnah bat baroh ki para Khynnah bakin yo kamet bakot bakhya ban kinla ban shakri ya kaktin ka em jong me try kerku ya kajing shakri ka badangsa ni IT hakikti jong me map ya kipop jongi ha kakerteng ujisu nipan amen ni ai khuble ya Samewansuk Warjri ibala shimya ka bynta ka jong bat ngingit bat ngidwai uble bat nang kerku ya ha ka jinglong khna ka jong bynta pa ina po shawi ka bynta ya ka ba ngin yo ya ka Jingrwai kerpang na Ibanisha Ryntathiang Yo nadu Jesu ulapin yamin sim jonga
Jingi ba jong na jingte ngalayo en Snam jong katut hadonu jonga ngas ngominta jingkung kapop ngalalay ulap layanga Jisu milong utrai jonga Sensat halo jing im jonga Jisu milong ublay jonga Tanyami ngan ibaro silta Jisu utrai jonga Sensat halo jing im jonga Jisu milong ublay jonga Tanyami ngan ibaro silta Mensip kak men Hau Jisu Nasyon ka jinggermen Jing im jonga Hang li hapetay Banyan im Ditangya umarwe Mensip kaso Unga Rasyam ya kajing so Kabasisya Junong ngan yay way Ngan risa Ya jingay ba Jisu Jisu kodor Ya keteng jong Mingan pekra Oh Jisu Jisu kodor Ya jing it jong Mingan yakla Ha Jisu milong Utrai jonga Sensat halo jing im jonga Jisu milong ublay jonga Tanyami ngan ibaro silta Tang Jisu ngin sakri Tang Jisu ngin damsi Tang Jisu ngin mani ban ngin yaro Tang Jisu ngin sakri Tang Jisu ngin damsi Tang Jisu ngin mani ban ngin yaro Tang Jisu ngin sakri Tang Jisu ngin damsi Tang Jisu ngin mani ban ngin yaro Snam jong u katut Hadonu jonga Ngas ngominta Jingkung kapop Ngalalay Ulap layanga Jisu milong Ublay jonga Sensat halo jing im jonga Jisu milong ublay jonga Tanyami ngan ibaro silta Ya I kublai shibun ya I Ibanisha Ryntathiang I belai ke Jingrwai ke basutunat ke jong I but hani ka popat ngi poi sha kawe pat ke bynta ya ka bangin yo sngo na ktien ke jong ublai na I Miss Wanswett Ningkong ngapen pau ke jingsongu ke jonga ya ka Junior Christian Endeavour Society kabala ibet ban ai bentalem yang hakum kani kapor kabalong ke step na ke benta jong pigi hep ke barit ai kublai ye pi iwe ru aka keteng ke bathiang tam ke jong utrai Jisu iso panai ngo ublai barap deng
kani kapor ha ka bangim shimla ban yo ban rung shikayeng ka bakentang na ka daw jang ka pandemic ban ha ka jing shampang bat ka jing start jong ki Nongyalam kila ibet da ka ba penon kam ki ko ba ki bor ban penyo ya phi kalat ban yo ingin ka Jingiaseng Khynnah lingba ka YouTube nget Pynskhem yo blay wo penla lingba kata ban penyo ya phi kene bat ba phiru penyo ya ka ban don bynta ha ka ba shashkor bat sngap ya ka tin jong blay nget i have ibarit ibaju sultanat ban pej ini ke program nget penyo mat sibun ke jingkerku bat ru kan long ke jing mentoy ha ka jing im ka ba man la ke sngi nget ru ba kan long kabor na ka benta jonga ka bagyang hakum kani kapor hashuwa bangin ya shaprang ya ka ban skap ya ka tien ka jong blay in let ka jing Duwai kaburam bat ka jingu ni aishame melong blay wadap ka jaka baroh mi yo i kon ki hep ki berit ki kwa e ba ki trang e ban wan shaka yeng ka bakentang henry namar ka daw jang ka pandemic shimlala ban penlong ki Jingiaseng henry ngi aingo pat lingba ki kor ki bor bat lingba ka YouTube ya ka bakila ko try ban sngap ya ka kubor bat ya ka bakila ko try ya ka ban shashkor ya ka tien jome lingba ka program jong ka Junior Christian Endeavour Society ya aingo ime ko try pamen don rikat lem bat ka ko pon adu ka Sdang adu ka khot ba kan long ka jingker khu ba ke ba mi no na ka shintur ka shakri jome kan long ka bor map ki pop baroh ko try ka bangile ka bari ka bapau ha ka teng Jesus pan amen ka benta ka ba ublay uban pai ka jingmut jing perkhat ka jonga ka long na ka kitab ki proverb nong ka ba pra de khot ka ba khat nyo ki kentin ki ong kumne nga iet ye ki cha ki ba iet ya nga ba ki cha ki ba wat biang biang ya nga ken shem ya nga iet ye ki cha ki ba iet ya nga ba ki cha ki ba wat biang biang ya nga ken shem ya nga kini ki kentin ki long ki kentin ki ba kodro hadu kata kata ki ba kum ki habirit nget iwei pi trang bat pi kwa ban wan shaka Jingiaseng henry pi miyo kalat henry haba pi trang bat pi angnut kan sawan kapor ba pinyo ban wan bat kan long ka jingker khuya piru haba pinyo ban rung ha ki Jingiaseng lingba ka yeng ka bakentang ka jong blay ka kubor lingba ka ni ka dokhat ka long na ka wei ka Iathuhkhana ka bangayo ban puli na ka wei ka kot ki thup ki maulenai bakata ka Iathuhkhana ka long shapang ka wei ka kena kan thei ka balong shisha ka ba jamnot ka ba thrang ka ba sliang ba let Jingiaseng kum balong mapi bat ka ni ka kena kan thei ka kerteng jong ka long ka tipsup loong ladon ha ka wei ka nongrit ka bala jingai na ka sor shalong loong ba kaladon kata ka shnong ka bukateng ka khang pliang kata ka shnong bat ruong loong bahagita ki por men hendai ka niam ko stan kadang long ka niam ko stan ka ba dang ban snguthu ki briu namar ba kimla ban let Jingiaseng kum let manga ban mapi loong ba kani ka khenna tipsup ka kwa ban let Jingiaseng loong ba ka kwaru ban let school long hajan shnong jongka ka balong kilometer ladon ka ta school ka bakateng ka Presbyterian LP school bat hangta la keshan lingba ukhau kham ha ka ba ka Presbyterian ka peniat ya ka school long ladon unong hikai uba pet uba khmi ya ka school ukateng uba bu penslur uni ulatrei shitom banwat igishnong gidong ban kerpat iki megi kpa bakin pa school iki khon loong ba ulayo banya ya ka wishnong shaka wishnong ukwa bagi khenna hagata ka shnong kinnang kin start kin yo iga jingtip nda ka jingshai bat ki ukwa ru bakin tip ya ka tien jong blay loong hagata ka shnong ladon kata ka longyeng kaba
me jong kani ka tipsuk ka keteng ka yokmon bat ka ukpau ka teng ukhiathau long ba kani ka snong long ba kani ka snong ka don gini kikmi pa jong ka tipsuk bat kidon nyawut sipara kadi ka kun khaddu jong ka takalong yeng long ba ka tipsuk tang shu iki khna ba ki late school ka kwa ban yo I ba ki khna ki internat da late school ka kwa ban late school ka kwaru ban late jaseng kat no tam ka kwa ban ye kendu ya uni babu penslur long kala yo lat ban ye kendu haba kala yo kendu yu kala kwa ban late school kala kerbat ban late school Henry kabas ngau sin bat kaba sau sang sot ikane ka khna kalong bagi me ki pa jong ka kem sha da lele balik school namar bakim pat long pustan ki ong ya ka ba kala khle bi lani balai bakan chukwa late school ya hakan yam ka bathamai ti lo ong ba namar ka jing angnot ba ka jing trang jong ka lo ong ba ka haban le de ki kam ki ba laban pensngau si ki me ki pa namar ba ka e yo blay ka kwa e ban tip u tau blay ti lo ong ba kala yele ban let chata ka school bat ban let ka jingaseng ndre ki mi pa ko ga si ba ki tip ba kala ja na yeng kila khanglat ya ka ban let chikane ka jingaseng lo ong ba kila shu tan ting e ka na ka ta jaka kila porta e ba kanon phaino she yeng bat kila bom kila sempat ya ka namar ba kalet jingaseng Henry kandala sya penchitom kumtaru kani ketipsuk kamsem lasgausi Henry kala ruai yero yo blay kaken mau ye kata Jingrwai yero ka jong blay boong wat klet Duwai ha jing kuslai wat klet Duwai on ai jing shai utip ma u kumno banle wat klet Duwai ha u yaine kata kade ka bas ngau tenat ha ka jinglong jong kani ka khenna ka tipsuk ba hapreng kita ki jing ke ba kendu lingba ka jing sha sho da shadat agi kimik pa hakimen pinban ka kendu igita baroh bat karwai ro long ba kala sha set akawe ka kamera bat namar bakila sho ting ka kala yap leru Henry kikti jat jong ka kila pang ba long ba hakum kata kamet ka Duwai hublay ba ka Duwai ka yo ka jing pos new ba ka pos new ba utrai jisu uwan ban ong ya ka ba Sdang kat tu kat ni ngan sepelat ya pa Jisha lais ngia den kala yo ya kata ka jing khia na kata ka jing pang bat kami ngau shu ya kata ka jing su jing thar le ni ka jing pensitom ka ba ka kala mat long ba ka la kemen kala mi na kata kada kemen kala mi kala yero biang ya blay long ba kala thrang ban let biang sha ka jingaseng Henry ka ba sngosi kalong ba mi pa kipen ya ka long ba ki lasdang ban kum no eka yigi ti kijat ban no polite man set no hakawe ka kamera Henry hang taru ka Duwai hublay ko ong ablay akwa te ban jingaseng ngadon kam yame baba ka Duwai hublay upenla eka ban light na kita jingkhum hoi kam ban si ban mi no nalayeng tangkong ka khina ban let no shakawe ka jaka namar bakan yo let school ba ka ju ka po bakan yo let jiseng kalong thik kom balong kanabon ka khna lani ka nadu badang khna ka wat yo blay pat kalong shisha kanuksa babha kum kata ka kustan baningkong ha kari jong ka khasi jongi ka kenthei ka ba kwa banlong kustan ka tip sukru ha kata ka jaka namar ba ka kwa banlong ka ba tip yo blay ka wat yo blay da ka jingkeman ka thrang kata ka jingaseng bat kada let shisha sya kata ka jingaseng bat kada mat ru ya ka jingkemen haba kala nang he nang san haba kala yo bandon akawe ka jaka ringkat bagita ki baya rap ya ka bakan long kustan kala long shisha ka jingker khu ya ka jingim jongka nadu dangrit bat hadu bandal rang ba lasan ka kelalong ka kenthei ka baru blay ka pendan brom ya blay di kade kan kade ka Iathuhkhana ka bajai ka jingim jong ka tipsuk lingba jong ka
yo ki jinghikai ki bakraw yanga bat ya pi ki hep ki brit ngi don ha podeng ka pandemic teng teng ngila long kata ka mensim jangi tua dik dik ban le jingiseng te henrei umdon kalat te ban le jingiseng ngila so kwa ken mau ya kata ka hinyau baji ka bangi juk penlong Jingiaseng Khynnah banwan henrei meta ngim yo lat henrei nganget ling bagani ku program anda lalong Jingiaseng nganget pinlong kum ka tipsuk ka ba trang dik dik ban lecture Jingiaseng ban IT la dia bulai bat ban wa dia bulai kumba ka tienu bulai ko ong nga iet e kita kiba iet ya nga bat kita kiba wat biang-biang Pynskhem ya nga bat ru na ka khot na ka sam ka balai punyo khot ka ba sau ko ong tu sngewbha ya la di ru ha utrai tin ai me ka jingwa ka do not jong me ka mot la danga bat ma pi ni kwa bat ni trang e shisha bangin poi si Jingiaseng ban yo sngew ka sur jong bulai ban sngap ha ke e ka bulai u ong ba Nongkren yen long shisha kum ka ni ka Khynnah ka tipsuk ka ba yo shisha ya kata ka bor ban shakri bulai ban ruai ro bat hapdeng ki jing e bat ki jing jenjar kum bangi yo i baling ba ga gospel Matthias ladangi i shisha yu bulai ngin nom la bangin light na ki jing jenjar ni hap ani kendu ya ki jing e kum ba ong ha ga gospel Matthias nong ka ba san de khot ka ba shipau ko ong suk ki ba yo pensitom na ka bynta ka hok na ba jong ki long ka hima ki beneng kita ki ba mat ki jing e kita ki ba mat ki jing le jong ka jing em ki de ki briu ki ba din kin se yo mat ka hima jong blai nget pi ki hep ki brit ki ba yo i ling ba kane ka YouTube ling ba ki ni ki kor ki bor nget pinsha sko bat sngap ha bat nget kan long ka kubor ka ban pinslur ya pi ba pin iet ya blai da ka do anot ba pin wa di u bat blai u anga iet kita ki ba iet nga ba kita ki ba wat biang-biang Pynskhem nga mo tang la dangi iet shisha da ka do anot ba ka mensim na ka bentau blai ublay un ay yaki eki bangi kwa hakado anot kum bagatip suk kayo lat ban let Jingiaseng kayo ban let school bar kayo yakita umday da gijingla jongka henry ublay upenyo yakita ladangi angnot dakado anot baroh nakabenta kaburom ublay amen. Ngi ai kuble ya i kong pi Wanswett bala ai ngi ya kanika Nongkren ka basung tanat bat angit bakan long ka Jingrwai yangi baroh kanika por bat kumjur bakan long ka eki ba ai jingmento yangi haka jing im ka jongi ka ba malang sngi te kanika por pat i por show ka mata ka bangi yo ban penkut noi ka jing shakri ka jongi ling ba kanika step bat haswa banginya Ashwa banginya li rong juha ublay ki Jingrwai ka ba ndus pa lai pupra ba hadin kata ka pa biasa isian pa ya i ki kong pi Wanswett bin pelat ingi ka Jingrwai penwai ha po ki ching ker ku jong me ni ya kwa atrai ban shong tu pendap ka do nu jongi kun ki jong me ai ngin long jing suk jong me jing suk jong me jing suk jong me halaka sngiru to ai Te hakabawai no ngin ya penwai no ngin seng ngile si jing Duwai. Gawai no ai ba gajing et ba gajong blai pa gajing ai e gab yang gajong try jisu gajing pentengan gajong sim ba khot kena lai ke chong ringkat bat ngi ringkat ki hep ki baret ba ringkat kita ki yo sngew bat ki ba sngap ling ba kan ki YouTube channel bakan long ka bor ki bat ling ba kan ni gajing pensawa bakan long gajing ker khu e we pe we nadu menta si bom ji korru amen.